Zongi, baga jing kulai ko pagkerpang kalat suti ki padba kulai shong nadu menai hapeng jo ka jing shit jo kasni epi ki long pa ki long ne bagi kun samla nas mau tu bagi don ki parlok garuru akan ko por anga garuru peng salam mithela kulai shibu ni ka jing don ringkat nganang kat ong tang kata anga party candidate support onga mithela Kulai shibon ya pi iwe bapelut ya kapor bakordor ngas ngautu kapor bapide bine tre ya kata andre kani ka jingwan jong pi katni sya kani ka meeting kapen pau syai kedar bapidon ya ka jing e ka bakerpang ya ka party bagi candidate inong kren kebla kren sakmat kebla kren ni ki jing kren ki bakit jingmut ki basngau tanat andre map ngan hap ai kublai kerpang ye pen syai kani ka sni kat bai I dang kren ngasong hantai ngasnap iki kentien ke bai kren dan kopor mengalung ke mensin badru agjo kopor ngasno dan jingkermen shikat dei ya ka party bagi dan kum kini ki kun samla ki bai yo I jingai ki ba pena badru ki basngau tu khamtam ya ka yap ke emjo ka jat benriu hakisnam ki bladap nado 8000 khatsan habo mai undan chu asla pertai kum tu shipor ka party ka poi hakakti Jauhai uriu ramba bangi muda uklur jongkari unong yalam jo gajat benriu katnong ilasno dan bak hatu kopor bolawan shimti mau kumu presiden namar hadian jo gajingyap jo mait bon ki bakren charum shaneng ka party HSPDP katto kala kriap lama katto ba upeng lakit lang ka party sha jingtet ki om bala tep lang ka party hangte hamau kelai barabang turiu ramba khande cher kerteng ngatip tip biang ude manu ulawan sa party ho ay gilas no yo mensim yo iya ka jingkermen penban kumto nganut ben ong bosuan ben penjat ka party hadian data biang ka party kelas no do mensim kelas no mensim hey ka kalawe jo ka party nga ay ngo yo blay mental singan o iti ba pangyang kren na do mensim nga ay ngo yo blay bo pi labni syakmat ban yang rang ba ban pendap dia kat jaga ke beteli ke bau mai tu syadin ban khantam lele na ke benta kali ke constituency hang ne ha po ramrai pi tip bhat le don ringkat na do ke por pimpat long nong nikmat umadi u thu yang ai kani kentin uba di u de driver jong umai du peng bolanya kali sau pusat snen umai u thu u ba de we ski wang utai u khna u de jingkermen na ke benta kani ke ramrai u thu umadi yang ai kita kentin arwing si utai khna unsalong MLE unsalong MDC tangba unsalong unong yalam kita gidi ki kentin so madi boye yang bat ba pangyang am paju ongi gini ki kentin re ba pangyang nget scam kala da uble udang I ya kani ka re ba ka jai kan re ke jongi aga bangi do jingkermen na bangi phaisha paro kiliang ni sha tenra na ka diang bat komon ni sha hier kma jar ba ka ba pau itan kami pisa sen ba pangyang ba pinmi syakmat pinyang scam pinkin mau ki egi ba mai layalam lempi api kadang ko ka post ba Facebook ba pangyang mga ngala post hadin ka jingyap jo mai kadang ka do jo mai da pedeng pisong mo pi syakaliang ka diang na kamon ngam kan mau ba ba LG mga thok ka caption nang ka kisenran ki bahajan jo mai ngam te ba LG bakla lempi lo bet lempi ngam te ringa dot daga jigsaw comment panyo I ba pi pirang yang scam barbang kun jong pi plan uya thu yaki jingya lenti jong pi ngaru ngalung ka mensim ngam tip bahadu kata plan ki jingsha tinjo ki jong pi ki jingsha nyan na ka diang ba kaman re pi yang scam bapang yang ka ba kun jong pi udang ya thu ka pen kan mau yang ngaru yo mait namar ngana do dangret umait usyang usaha ka jo yang ka banga syong asa ang tehalaban ngayo I ki jing kuslai ki jing do thia do dan jo una ka benta ka negeri bat khamtam na ka benta ka langpi ka ka do not ka jong mait pinum la ban len la da pi kwa ban buri ka kerteng ka jong ha ban yo I bagan ka jag ban ri jong I khamtam ma ti jong le san snem ki ba ban penja pendam ya ka kerteng ka jong I umait re ki pat ba ki tip biang ya ka eg ba uli uriu rang ba ulale na kabenta ka riba ka jat penriu bat kum mga ong ka do lut ka jong mait ka de ka langpi menya masuni I soldat samakha mahendro ka pensim jong ka lung ka pang bon ki riu rang ba le se ba de nang tina langpi ngam itu indre I ngal itu ba ka pang ka pensim ka penken mau biang yang ayu mait ngam kan mau mencoba ngang kena
tam shla yo iki jingte bagi don ki jingjia ki baharukom ki bagi parado parasnan jani hangte alangti ki kendo uma e bran umi nangte na shilom baga chukin mau shibon ki eki jige thula singal danga ya thu epi gali kapor kan tu e kapor retang kowe ngatip bawala undang shu amia posla perthai ngatip nangte na bening ula banyu i berkadok no jong o kamsuk kaki kakuslai abaga berkat na kabenta kalampi nomor yu im dan shu kita di badan ya ka jingke kli ka mensim ka bashimrang bakin yeng rang ba shisha kun kita di belah syajib kun kin nong yalam kun pilai snow kini ki bakren shakmat jonga babon sen ki mi shakmat banong ki nong yalam tang namar baki kwa ya ka bore ka shuki padona kla yo banong nong yalam baki pat ba kla tun ko bore ki kla snow yala de kat kun kat kisim ibu yo pat ba pada syadin yala jong kelas ngau krau bagi de mangkikit kenrat le ba pangyang ayo i ka dot not ko jong pi mga ngau tu ai ka jingket kli ka bapidon nga net scam umait nang tena jrong kurku ya pi or ai biang sa shisin mapinla banong uta uksiang pinong usur kasur na bentakin ikup siang kisem siang na bentakin parado parasnam jongi ki basya penterha da ka pau snam mang tayo po lampi Pangis kem ke jinge pendek yo put usam ke jingran jompi ken nombakla kumo maidru nadu menshwa ha ke jinglong no yalam jo u dai ma u bla pendrong ya ki hinriu po artli kishnong jong ka raj nong saw bla penhap syapo asam ke sarkar tharun shimla pendem tron wala usa maroi ya ke dilsha shet kala na ka por shakapor ya ki MLA ki job na ka party u yeng assembly maroi ban pen ela ka sor ela jong rendang pertiwai ki happen pendem nyokman ni don kam ko ni ta ki nong yalam ban ngets kem piru ki don ya ka jo ko men sem ba pangnya kasnan jong ki sawat ki kun samla ki baklan ya phapo langpi ha umi khasau tarik arajar shipo ngatip kadang ut hadu kini kiski kadang ut hadu kini kiski bachibun ki kun samla jongi ru keleng saudong kari khasi ki haban kelon yap haba ki mi shasurok shamadan bandawa ela ka jong ko hok haba kita ki leisan snem ki ba pat ba ujiet da ka jing mi lenti bakin lei assembly kin ange shunkur bakin kren ban yasat bandawa ya ka hok jong ka jai ben riu kim pendat ela ka jong ko kamram penban anak ki poyang te ki long tang kita ki nong le petkai ku mo ongi ba pensyai tang ki nong le diom baru pai ba usha penbit pada adalah jambiang election bagi one create ya pi da ka tingkap ya patani ka bujjo ki nong shun kini ki nong shun jong jat benriu ki ba one banyale election da ka pisar rengoy pi ka pisar jong ko election kan nomla ban penim parari tetapi petang akhirnya kisni arlaisi kata kecilnya ki jongi kuan sama jongi bagi misha surak namar ke jing duna ke yo kami jam ke jing kerdo ke yo kami jam ngam penrem ngam penkesannya ke gitu bujia tetapi yui pada hadian ki egi bob mi hadian jongi tu tam mendagasni harakot kubor Shillong Times wan muslia wan penbatai man ki Dakar nasyabar jong kejelah na ban pentrikam na dapat ka armed force special power bagaimana ban pentrikam na akan kejelah jong itip lada ki wan ban pentrikam kum ya kata ka act kepala pendon kam kamta mamte ko Manipur kini kisipai kile kan pamwan wana umut ban mi dam step ban let ke asyagi lingkha ke jongki she suspect ben bagi de ki nong penya brio she suspect ben bagi de ki le no siat penya ki Panmenta ki penbor na pada hapo Meghalaya ro de ban wan pentrikam no da katakaan balangi dan kum kini ki leisan snam ki badan hapo assembly ki basulong ki basukwa ban job election tang ban biang ka fla tang ban he ka business ka jongki dan ala shay ka sarkar India ko ang wan pentrikam kum katakaan ru kin num ang ya ka shuntur kin shuko mo klebet tang ban scam ko shuki ka jongki tang ban ne ka government ka jongki ki benya ka party HSPDP hawi pedi ke social media lele ka party MPP kacha bakal let hangnya po West Coast Hills ka shu ben ka shu ko ka party HSPDP ka party rep party ria to bas lo sarong e kali
ya pi pai nong pressure go party HSPDP pi badai ki angel ki bau mai ong ladam tap ki breu kin tap ki angel ngaju mudur manu kita ki angel ki banuan tap yo mai bang apa ki dur kemat so gini ki real kemen kini kita ki angel ki bahok ki bau ya pen ya kayap ka im jong ka jai pen reu nga ong ya pi lada kini ki babenya ka party HSPDP mai pak ka beneng ki yung tau bang snongo lemda day ka party HSPDP pimyo hiru ya ka Meghalaya Assembly pimyo hiru ya ka secretariat katang idang hak ko ka Assam bapitib ka way ka jing bakla jong kinong ni khat ki jong ba kim snong tho ha do menta basan ko snem ngila yo ila ka jong ka jala nim dan kang ka way ka an ka batik na banyada yangi dan tangoi ka an ko batikna san posnem ngilayo laga jom ke jelas ko ben brio ben perkhat kiwai ke jela ki bakham rib bani ka jela ga jogi kila kham ya chakmat penban mangi kumni shi kumni bat yanongin keno ko ti patba yanongin kedokti tenteng ni haban kedokti yeladi bangi kum ka jag dum reungi dan ka jabing ka bajem bon bon ni kloi pala ban sha penbit wan ki party rithor QE ya ka jinglong jingman bashisur shidur jong kun ka bri nyotret ki wan ban penbe da ka pisa jong bor election da ki yo ban group ya ka bor ban le ka boman ka ni ka ri ga jogi phai sha baro ki liang ong yepi rapi om ka khai ka pateng rulak kni lo ru min der sisni ha ka kot khubor mudang mi ki ki tayo mar sendap mar senlong tu ka puja jong dakhar pelitang 100% ki dukan ho po yodo kamu mun 100% ki dukan na dei lob jong mender sisni rabi pe jang ni west kasi hills ki ong bang nong west si sha de stang lo was no to ya ga yap ka em jong ga jat mre dan jing ki ashilong o ki mi ki nong west ba ya ki ILP ba ya ki kemetor ba kunta ter re le ha po shalang kena KSU badai nong ilam jong KSU mencem tayo badai na shalang ni dengan syongka yang tempo shilo wangi perta hari la jong ka bangon rei dan ipo po shalang samaji ngim not shu banyad namar ni tam shu bakla komot ni shabon ni shapit ni lai kenrai ka trading license jong kin tang kin nong tho tim hang tayo po shalang ngim not namar mender sisi ulayo e ko bor usno kraw hadu kata-kata bagi jaj benriu ki jongi ki kun ka priu nyotrep ki kun samla kim no chu bat kim shingan chu ala ga jong kari bari ka yo shalang la de kumrop do dakar do power sisi batkan slem ayu larang idang dan kum kini ki nong mi kmat ki ba pet ko bor yu mender sisi hari jongi baya ka yo nong stan ki man kini ya ka yo ram brai kin kini ya ka yo lang ste kin kini lakut lalut ki yo ri kasi hajan dia hills la yo lo do dakar hari bhai la yo lo do dakar ka sor shulong le na ya kren stan ha jaya ba ha po maulai ba pidang la banya yaj kersyot terpeng para kasi lakut kilang shwa ki jongi ki baseng ye gani ka party kila jab ya tholupa Reupa jong ka kun ka bri nyotret ki iben bat kim snap long tik kum yo noa uba perta ka to por ba unsa jur slap unsa bam slap ban ni dan kam ban kala ka bomot ni snai ka ni ka long yen ki ya ka yin leng kir ki ben yo na pit no parat noa kat ka ni ka chikr khiang harin ko shna len ka jo ma e ru la de ya thul pai ki jing e ba ka jat ban riu kan se kendo larangi bakla shi bakla ban jit ye ki ni party rithor ba ki ni candidate ki bashwan ban tunbe yo padba ki seng ki bodan nongrem berkata kala jia ki ni si pemerintah khamtam hagan ki sansnem ba sinshar ka sarkar MPP pisngau sarang ayu ko ki para do para snam jonga ba kani ga ri ga jongi Nilong ra wala ke jong kari san pusnem menshwa kilong shwa ke jong ikla shabom shatit kila shasep jil ben pelaj yang ina kti jong asam penban ke jingale jong ki kalong le na ai la ni perkhat bagi ni si ki bementa ki an e jokor ki te meraw yang i pondin rumlang kari jongi tima rumlang kari jonga ki tong yong rumlang timau le rumlang ki an ki bakla ki wan bante ki wan ban kum ye kan ga ri ga jongi ka bungi ong ga de ka ri jonga ba ngam pat la dut
nampak laj lut kan bagi dang dan kini ki an khla ba sarkar India kawan ban pentri kam cuba ra kini ri ga jongi ngau ye phi nampak laj lut bat nim pa laj lut ka jing laj lut ka ba shisha ga lomba ina dangi dan ki an ki batikna ki ban pen scam nya ka jinglong trai jonga jong phi halor ka khindau ka siap bak ki an ki batikna ki ba pen scam bangi ngin ti mang ngin ti siap kat bangi mon kat kum ki jing don kam jong ki kun ka brin nyo trap om ban wan kamai spa do mender shisni kalau ka bas no si la pipet ke NPP mena kini ke ai blaja ki ala kham la ban ti dong yong u dakhar ba wan nang ti na rithor tang lai lak ting ka wan ra uti diu yang nang ina ri jori ka baman ya ka lai lak tang po kanok nai ka kala da ki spa lai spa so spa krur ka bang kun jo ka pri nyo trap pede dam kordip sakat no para ringin dan syak pendek kumni hagi ni ki parti rithor ki bon ban pendek ju pai pa jori bat pite bele ki wan ban pendek bat ki kloru ban peluk da pisah kamaru deu ia de kari kasi hadu kata-kata ulah kerku ya kani kari kasi jogi daga spa mariang ki marpo kendo ni donlo daga ni kari jogi kamar yang ke babha ke ba ai bam yangi walangi dei ki ba dak ni nya nujor ba ki we ki jala idang kham sadin pen ban pikin mau ke por covid ada kam dei ka jinge ke ba kirpang ke jong ble ki than gendong jili la dei ban yak thangan lut ban ba yak no covid Hei dei ka ni ka mariang ka ba ai bam hei hakti jo ki ni ki license nam ki benta ham the po shalang ki pen yeng de ki photli ki coke factory ki ba pen sneo ye ka ni ka mariang ki ba pen yap imem pet pet yo pai ba tang san snem ki yo ka lang kan sa kim sha pre ban kran ye ka ta ji sha pitet na hang the ngam na ban kran la ju ye ka ta hei kan slam mayu la ki don ka bor ba ki wan pen yeng kum ki factory om bangi persya Bun ki orang bagani ka HSPDP bapang yang roda dia tu yang ayong ba kapasyu persya ka badan ringim dai bangi persya lana kini ban wan kita ki roy ki par ke dai ban yad ringkat bat ki an ki batikna ringkat bat ki jingada ki batikna kini ban don ki policy ki batikna pada kini ki si ki bentani kerdo ngim don kum kita ki nong yalam ki ban lek po assembly ki ban snai kita ki an ki ban snai kita ki policy ba ka de ka jingya kaba up ya kari bekerja penriu ladangi dang je ekonomi kemak ki bade tang ki businessman hari kasi gano ye pie ki lisi bomenta hangni po ramrai ru businessman motion ru bade MLA ru businessman mau tharishan ru businessman nong ston ngam te business tabau de lawyer haga jo ka por vet ya ka ka mai rang ru ki businessman kakti jo kari jo ki kadang no kakti jo ki businessman ki bakwa ban job tang ban pen he business kan biang ka pla jong ki kan biang ki leader ki jong ki biang ki khun ki jong ki kila dang te pos secretariat assembly tang ban ya bun kam ban tenro ki department of fair ban yo ki contract ban yo ai ki non bo jong ki bat kunta ter ki khun jong ki te o ki le puli wacha bar jong ri India ki pang ki sitam ki pasumar wacha bar jong ri India mapi mangapat ki khun jong pi gidan happen sham haki yin school ki ba pay ka tin tang shu slap hab ai shuti no pi da pang le se ka ba jingai tam ba pila ba ne pasumar ka de tang nong spend san pus nam ngi la yo la ka jong ka chilla balai kumne shi kumne ka party HSPDP la ki ben piong ba ka khlem la ban nei e ko west khasil stop ben chwa ha ka por jo ma e ju pe le hadu ki snem ar hajarung judan MLA scheme kede nem dei shong be ja ka liang persya rida ka jing sat ka jing sham phang jo ki MLA barem kila banwan ra kat kini ka roi ka par ka mati jo ka HSPDP sudah barok we ka west khasil hills balai kini pele nalor bagi don ka bor nalor bagi don ska MLA scheme ru nyu do kata ka development dan kom tala di banwan siang dengan surok siang ngata ka